Kaseng Voice of the People Party na rilom jain tiam tagas ngi ka arponio trik benai nailor arjar saw hadin bakal adep bansong kelain mungor hakmat giet ka JHADC katana do ka shpo baje step hado ka san baje jan met kaseng haswa bakan penkut no ya kani ka jingelang kala penlong da ka jinge shimbanta kum kadak bakaseng ka jule na ka por ban perta ya ka chap hau pra ya kani ka jing perta hau pra la perta enda ka jingelang kalawai ha ka jingkren haswa ka jingwai no ya ka jingelang la yo ban ai katto kan ne ki kentien do ba Damewan Hirmbai Ubalong Organizing Secretary ka Voice of the People Party East Jaintia Hills District da ka bawong bakani ka day tang ka jingstang jong ka jingekhi balada ka sorkar kamsngap ya ka jingekhi ka bamanta ka sngi bat ka jingdawa ka jong ki na kaliang ka seng kan sasyong perkhat biang banwat da kilat lani ki senjam ki bating ban pen bore ka sorkar ban siu pendep ya ka tulop ka badang sa jong ki nong tray ka JHADC jingekhi ka jongi de kum ban syukran kendiat hagajing day ban kani gajialiti kumanga omenta bagadang day ta gajisdang day gajingekhi kabating kaba lada ka sorkar gajialiti gajongi ban karpat ya kala da kamsnap ngin sesyong bat ngin sapana de kiwe pat ki program ki bakam tenge nagabanta ban penkongu ya ka sorkar hagajing day ban siudat ya kani ka bisa kabarang sa kabade ka baitre jong kini kinong tray Kuman suya tu hadin kani gajialiti gajongi ban keren baru chief executive member jongani ke council ban pensiau ya kani gajinge rai ngisyan ban ngilam ban yo siau ya kata gajing pensiau ke joki ba gajinge kalong ba nagaliang ke sorkar council na pelai ya ka bha lani kata ka share jong ka district council rai ngi nagaliang jong ka Voice of the People Party kuntu BI bagi la pernah hakikot kubor bagi aipor ya kani ka JHDC hapo uliu pernah praban penulong ya kani ka chindowa ki jongi endai da ka jingno lani da kata ka jing tekti jong kini ki nong ikmat ki jongi na do siam bat kiwe ki badon menta hangne ki da tekti bat ki da nyet bat ki da keno ya ka sorkar ba ka klem pelai ya kani ka pisa ki joki ni na kaliang jong Voice of the People Party gila persyang hagaban ya kendo ya idipati minister ba pe i bape ya kani ka district council affair andre kaladon kani ka jige kendo de jongi hagabai lama di jipang na kata daw gimsem la yola hagaban ya kendo badi ila persyang ru ban sim ya ka appointment badi chief minister i bade pe ya kani ka finance kana mingin yo ya kata ka clarification na ya kata ka jipenchai haga jinge dei ba kani ka jimbat ka jong ka sorkar ya kani ka pisa jo ka council andre na kaliang ka office jong na ka CMO office Kila ong ba chief minister haga hauyug nai unumdon hangnya session namar kibahut kikam kiba uhapan pendep dena kata kadaw uklem ailat yang iban ikendo dena kata kadaw kani kajing yailai tong ka sorkar haga bani kwa ya bani ikendo ya kata bani keren haga luar kani kajingnya kala pelong ini haga bangin ni madan haga bani pelong ini kani kajing syok kelai mungor ke sisi kum kadak jong kajing persya raya kiwe pat di program kibangsa lada ka sorkar kam singap ha kani kajing ur pe kani kajing karpat kajing ikum ka parti bat rengkat bat hikum kisaf ngin sa penabat ngin sa pelong da kani kajing ki kabatenge de haswa bangat perkut ya kani kajing keren ngakwa ban ai kumlai karpang ya chief executive member jo kani ka council ni da singa puram sikande yaki namar kani kadai wala da company baki don hangni ndai lemba ki kam ki joki kapani ba ki trelang bani kum ka parti ha kaban penbor ya ka sorkar da ka baki kam sisendon ya kani ka kum baki boycott ya kani ka office mata kasni namar ngiwan hangni ngiwan tangman pedi ya kata ka persya lemba ka sitting session rei kani ka jikha jong chief executive member ban khang yaw ya kani ka git ban pensa ibi kinung tre sya shabar kani ka dei ka dak kasin ka bangi i ban kaliang jong usiam ulele ya kabade ha kaban penkongu ya ka sorkar kajing petrei ke jopi kala pendunong sikade ya ka sorkar ani ya kani ka district council menta kasngi de nang ta susu ngikwa ya kaban kenturo nalor ba pipni ya kini kita kisin kum kawai na kabanta jong ka jikersang ke jopi ya kani ka jiki ngi na kentu ya boro arpo kendai ngot kini ki MDC ba pinsim ya kata ka jingki kle lani kata ka moral responsibility lada phimla
ya ka ban le ya ka kamram ka jongpi lada phimla ban pen I ya kata kabor ka bala pen kup hapi ka bhai ya phi ki MDC ar pandai gut bat way uban nominate ba pin step down no nanor bala kup kabor sakajing bomla ka jongpi kala bha chikade ba pin hier shukino knang ba kabor ba de pe kumangi ong mene ba lada kini kino ilam kimla suban penyat ya kani ka district council IT no ha UDC ba unsim ko administrator jong kani ka council khanang ba ki ki cirwat ki ba ki nong tre jong kani ka council ki man kan long ka bayat bay yaranti nang nation kaman te nagaliang jongi kong ka Voice of the People Party ngi kentu ya kini ki MDC ba napdeng jong ki ngangai scam ki ba bon ki ba don ya kani ka jing kle kum ka jing kle ka jong pi ngi kwa ban yo I napdeng jong pi ba phim kwa ya kata kani ka bame lani ba phin yo ya kata ka tulok klem da day hok ban yo ka bhai phi ban pani saki pai ba phi don kata ka jingi kle da ka ba phin hier sukino ngi kwa ban yo I bala shali siski kin mi kita ki resignation litar na ki MDC ki jongi halor ka jing bomla ka jongki ban pen dep hok lani ban tre hok ya kata ka kam ka bala pen shed ki tigum tangi na galiang jong ka Voice of the People Party sa sising ki bokin wiang I pigin ng tray what do men sim ngitip bagani ka council menta kapay kmat ya ki kato kan ni kinoelam na pedeng jong pi kini ki staff association what thing ya kini ki sakri ki ba village na marking song tang sans ne mangne ndai mapi kinong tray pin penim pin penyan sa kmat ya kani ka council kat pa pinang tray hado ba pimpat da song thai de wat khonyo wat chep ding long ki ba slur ka hok ka jong pi ngin yeng ban yakun pin da kersyan ingi kajing kersyan ka bangi kwa barabor na pi kum ki pai ba la ni kum ki saw kan mau ngi ha kajing ruai ba gano ka jiya liti ka jong I ban panurlong ya kata ka jing dawa ka ba syong hok syong nong rim ka jong pi kum kinong tre hang ni boblay un ai ngi kata ka jing start ka jing syapang boblay un yalam lenti ngi ba kino kajing tmu kajing anur ka jong I kinlong ki ba job bat kinlong ki ba seiso telang ba kini ba kindiat to ye sya ba to ye abingi hakikat to kan ni kipor kibangin saya ingin sa yakren bat kabor sarkar lada ka alat ingi palada ka mailar ro ngin sa wat ki we pat kilat kleti ban pen ko ngo ya ka sarkar ha ka jinge de ban siudop lani ban pelai lo ya kata ka pisa ka ba ka district council ka jongi ka gadon ya ka ban ai ya kata ka tulong sabi kinokre dalam ba kani ka keren kabala ya kata ka kam kabala penshet aki digum tangi na galiang jong ka Voice of the People Party sa sisingi ki boking wiang I pigin ng tray what do men sim ngitip bagani ka council menta kapay kmat ya ki kato kan ni kinoelam na pedeng jong pi kini ki staff association what thing ya kini ki sakri ki ba village na making som tang sans ne mangne ndai mapi kinong tray pin penim pin penya sa kmat ya kini ka council kat pa pirang tray hado ba pin pat da song thai e wat khonyo wat chek ding long ki ba slur ka hok ka jong pi ngin yeng ban ikun pin da kersyan ingi ka jing kersyan ka bangi kwa barabor na pi kum ki pai ba la ni kum ki saw kan mau ngi ha ka jing ruai ba gano ka jiya linti ka jong I ban panulong ya kata ka jing dawa ka ba syong hok syong nong rim ka jong pi kum kinong tray hang ni boblay unai ngi kata ka jing start ka jing syapang boblay un yalam lenti ngi ba kino kijing tmu kijing anu ki jong I kinlong ki ba job bat kinlong ki ba seiso telang ba kini tik ba kindian to ye sya ba to ye abingi hakikat to kan ni kipor kibangin saya ingin sa yakren bat kabor sarkar lada ka alat ingi palada ka mailar ro ngin sa wat ki we pat kilat klenti ban pen ko ngo ya ka sarkar ha ka jinge de ban siudop lani ban pelai no ya kata ka pisa ka ba ka district council ka jongi ka gadon ya ka ban ai ya kata ka tulong sabi kinong tre dalam ba kani ka jing keren ka balengkot gi penkunno ya kani ka jingi khi ka ba ngi pelong da kani ka sit investigation ka ba shisgi barili kamdon kata ka jing thut lani ka jing mamya yarti da ka kor ka burom phileshim menta barkani ka program ka lalong ka ba yarti enang ni Sheikh Marru kinu ki jingi khi ka ba ngin sa pelong ngin yai akor da ka akor ka burom nginong pentut ya ka yai ka ye nginong pentut ya ka chong suk chong sai ngin yai da ka lenti ha ka jingi dei bat kata ka jingi khi ka ba sha
dagalenti ha kane ka riti sanchar jong kari India lemba kini kitit wa kindiat kublai shibun kublai shejarbo ngini ap hado banda poi ka por sang baje nang tangin close no ya